Ki Khubor Ka Baatein Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Nyautrap Youth Council ha ka jing kendo ya ka menteri ka kia ka Sarkar Jilla ka Dr. Mizil Amri Lingdo ha ka arpusan trik unai tung acak pesan kala dawa ba ka Sarkar Jilla ka diban le da ka bating persya ya ki samla puli MBBS ki balik puli Shabar ka Jilla na ka bha jong ka Jilla hendrei ki bamshim lawan phai ban Shakri ya ka Jilla hadian ba kila pendam ya ka jing puli Haga jing kram kila pathai khubor u president ka seng uba Roy Kupar Sindram ulang ba ka seng kala kenturu ya ka sarkar ban bu no ya ka dialysis unit haki hospital sarkar pat haki CHC kenang makan yarap iki nongpang Di kum ka jala o da ngi pet o ya ka jinglong jingman da ini ki ko snap bala da sia snap alta shi ko da bat ngi compare ko menta ni snap ko na du wan kan ni sarkar ko menta ngim la ban le da ngi pet tang ya ka budget snap alta shi ko la ngi pet ka allocate the health department ke di kumbalai spakro dela ringi pet ya ka allocation usnam arja arpulai kala koi hadu khanyo spakro kadi ka peniba ka sarkar ka persyang ban beitingka ya kanika department ke badan kam mangi ong ba ka jingkot jingkia ka jingnang jing start kri ki badan kam tam ban ya ban san yang ni la kalong ka bon na bon jingtem ini suatu ka health department kadi ka sektor ke badan kam tam nam ta jala nam ta ginong shong hi berkoi Ringim lah kan len pa. Lading ipet pat ya kajing long jiman. Ia iba kadang don shibun ke kepada don kamban banle lemah le sarkar. Maka kadon ka scope for improvement buat ka sarkar ka menteri shitop nak ka pendiam ya kajing don kam juga pa. Kebeningkong keba nakalem jong sek nila file ya ka RTI apo ka office jong ka DHS banwat jingtep lakat nutli ki PHCs ki CHCs ki civil hospital ki sub centers ki don ka jelai berkoi but ni geliru ba hakini ki PHCs CHCs lani ki civil hospital ki doktor ki nurse ki paramedical staff ki ministerial staff ki mengi om ki driver ki chokidar dan laki biang lut ni Hakajing jubab nak office jong ke DHS nilap ba ki babun ki PHCs ki CHCs ki dan shibun ki jing dunak jong ki la kelong ki doktor nama la ringi pet ki government norms ki omong kat kum ki rule jong sarkar ki ong ba haka CHC de bendan saunut ki medical and health officer haki PHC de bendan arnut ki medical and health officer haki CHC ki de bendan ki specialist lalong ki gynae lalong ki surgeon nanta ki specialist ki pakai kumban remote nyumur dan rela lagi tepat lagi let ban pet ya kini ki CHC ban PHC ngilap ba PHC don ki PHC bom don doktor batang muiru don ki PHC ki badan tang muiru doktor kabaan kebangi ngiwan ban ya kendu ya health minister kelong ba hadir mengi ngiwat jingten nadu usnam arja khatsan khandrio hadu usnam khat khandai arpo ibu jikli ya sarkar bahakat nunggut ke sarkar kalapha ya ki kena samla lagi kena puli jong kecela ban puli MBBS bangi kum kecela ngi ong pengim don doktor lani kedu health minister mentani ong mengim yo doktor ban ha seki PHC CHC seki nong kenong hamtam teka jingli kalong ba hakini kisan tli kisna arja khat san khat view hadu arja khat nai arpo kidon kum balai spa san khandai ngut ki kena samla ki sarkar ka pha ban puli Bat yakini lapak berkuliah keleng dari India haki institute ki berfair. Bat ka sarkar Meghalaya ka pelut daki hawe pawe kena daki polak tengka nak bentar tuition fee ke jongki nam tak jingsiu ki berfair. Te kaumut la dak hen kelum lai spak sandriu hadu san kena ingut. Kaumut pa ka sarkar Meghalaya nak tengka jong pat ka pelut daki pokro daki spak kro tengka. Daki besosi kalong ba syua begini kena ki puli ki kiladak ban yasoy ka takabon kom agreement. Bat kawin ke kendon ke baki kila kubur rahmat ke sarkar kalong ba mar sendak puli kidai banwan ban report ke sarkar bat kidai ban pendap ya kata mandatory service lan sans nam manlet ban hikat ban let ban ai ke jing sakri ke jongki ha nong pendap mar sendak puli ndrai ngilap ban nakini ilai spak san penriungut lan ilai spak san penaingut kumba khandai penriungut ki balapas kim sim lawan ban report ke sarkar kajing kali kalong ba ke sarkar kali ayu ni Aba kila pelut dia kepisah jong pat ba
Hila ai ke jing kam ke jong ki bikin kuli ban pendap dengan MBBS. Hila ya soy ke agreement bat ke sarkar bala da pidap ban kuli pingwan ban ai ke service ke jong ki mandatory period ke belum sansnam haki rural area la ne kita nong kenong dari beli kini ki kendai penrimut nyim ang tang ini kendai penrimut ita i number i bangi ngiyo i dei nadu arja khatsan nadu arja arfo kajing keli kalau nadu khatnai spa nyum ko ar sarkar negara ya kala pak beli puli doktor ho nyim la syuk ban syim le si ki nama ban la de syim kata ka period le si bun neki kila dei ban chong thai lu akum kening yu ringi ong ba các ban dang la hi dei ban khot dei ban syuk ko si ki dei ban khot ki baki dei ban pendap ya kata kenton ko baki kila sain kabomut baki dei ban let ban ai ya ka jing syakri ke jongki haki rural areas la ne ki nong kendong ki jongi bala de kim la ban le kata ya ban siu ya to ka bon amount ko baki kila de ban soi ma jong sorkan ke health department kita pen krea ban kila don ru ka ish ka baki kila ai ya kata ki legal notice ya kini ya ki bakum kini ki doktor ki balet lembak state kota ya ka ba impacted syai la kata ka legal notice kala pha ni em kila yo jubab ni em bat habedi ke jing dawa jongi ban penki ya ko bon amount ru ki ong bawat na kalian do department ru kila persang ban ya taula dan ban keli ban shim legal advice su ba ka don em galenti bikin penki ya ko bon amount sa sikrur ba kun ta kata ka ri ko ba kabalai ke mat ke pengikran bat i health minister ka dei ba katkum ka jingwat jingtip ka jongi hakini ki santli ki snam nadu snam arja khapra hadu snam arja apusa august ki snam arja apusa syapang ka jingdon jong kini ki brio nampak kasih bajan hills ki bapang ki badan ke jingpang khalai kidney failure dan ki jingpang kiba lada pang ni ki jingpang ha banle kata dialysis banlet dialysis haki hospital di bapir la katkum ka RTI repel bangi ngiyo ka depang na po nigrams bat na po civil hospital shilo ka ba sngo ka ba pensngo yangi ka long ba hakini ki south li islam santli ki nigrams ka hapo khasi ba giant hills ka ba kentup ka riboy ki la don kumbalai na trio na po khasi giant ya ka riboy ki ba pangi ka jingpang ki ba don kam ka dialysis treatment de banle ka dialysis treatment ki jaka ki ba kila banle menta hang ni shilo ka de tang po nigrams ikawi po nompang uhak ban la ban hak ban le RCN license man kawi pa kawi ki cycle ka batang ban pendang ni kita ele toy ba kumba ko shilo la do nompang de na treatment ga jong pusiu ka sat le klem kan pat ki jing thiet ki ba per klem kan ya ka bai ka kalian do ka sengi ong ba ka sarkar ha pan pendang ni dialysis unit la center at least civil hospital ki badan ki district na po West Castles ki babun ki nompang ki buan na po Giant Hills na po Riboy baro na bu ki dialysis unit ki jongi haki district headquarter la ni district hospital ki badan na po ki district ki jongi ka health department kita pen krea ban kila don ru ka ish ka baki kila ai kata ki legal notice ya kini ya ki bakum kini ki doktor ki balet lembak state kota ya ka ba impacted syai la kata ka legal notice kala pha ni em kila yo jubab ni em bat habedi ke jing dawa jongi ban penki ya ko bon amount ru ki ong bawat na kalian do department ru kila persang ban ya taula dan ban keli ban shim legal advice su ba ka don em galenti bikin penki ya ko bon amount sa sikrur ba kun ta kata ka ri ko ba kabalai ke mat ke pengikran bat i health minister ka dei ba katkum ka jingwat jingtip ka jongi hakini ki santli ki snam nadu snam arja khapra hadu snam arja apusa august ki snam arja apusa syapang ka jingdon jong kini ki brio nampak kasih bajan hills ki bapang ki badan ke jingpang khalai kidney failure dan ki jingpang kiba lada pang ni ki jingpang ha banle kata dialysis banlet dialysis haki hospital di bapir la katkum ka RTI repel bangi ngiyo ka depang na po nigrams bat na po civil hospital shilo ka ba sngo ka ba pensngo yangi ka long ba hakini ki south li islam santli ki nigrams ka hapo khasi ba giant hills ka ba kentup ka riboy ki la don kumbalai na trio na po khasi giant ya ka riboy ki ba pangi ka jingpang ki ba don kam ka dialysis treatment de banle ka dialysis treatment ki jaka ki ba kila banle menta hang ni shilo ka de tang po nigrams ikawi po nompang uhak ban la ban hak ban le RCN license man kawi pa kawi ki cycle ka batang ban pendang ni kita ele toy ba kumba ko shilo la do nompang de na treatment ga jong pusiu ka sat le
Klemkan pat igi jingkit ki baper pe klemkan ya kebaikan kalian do kasengi ong ba kasorka hapan penting ki dialysis unit la center at least hakibul hospital ki badon ki distribuan po West Castles ki babun ki nompang ki buan po Gentiles na po Riboy baro nang bu igi dialysis unit ki jongi haki district headquarter lan igi district hospital ki badon hapo ki district jongi bat lomba coba ka DHS ka ai ong ba ki babun ba ki post ki belong vacant ki ba kasorkan ka kemthap la kalong ki medical and health officer la kalong ya ki kita ki specialist ki CC la kalong ya ki staff nurse ya ki lab technician ki pharmacist ki ba per te halor kani ka jinglam ka jongi ki lawan ka kendu ya minister in charge of health department ban ong ba la da pi penkiu ya kata allocation na ka banta ka budget na ka banta ka health department ni kwa ba kata ka jing pay pisa ba jongi jong sorkar ya ka health department kam di tang tabante ki building kam di tang na banta ban penbiang ki no ban penbiang ki building ban penbiang ki machine ki repair lada ha kita ki CC le ni civil hospital om don nurse om don doctor kan mentoi ayu kita ki building pensioner kan mentoi ayu indra ki machine ki rem na ki bathiet de ki kro de ki spa kro di ngi ngo bala de lada ka health department lada PSC CC jong ki Trang shisha ban ai ke jing syakri ke bau pat ba don kam lagi kau mut bagi jing don kam ki bahmat ke ban penbiang ni keman kau penbiang ki doktor penbiang ki nurse penbiang ki lab technician bat ia ki jing don kam ki ban per ka sung ki jing ko don jok sorka ya ki jing keren ke jong i la ong ni ba ai pore i na kalian jok department ki dang create sesat ban khot recruitment ya ki doktor ya ki nurse pat kunta ter Munsyua kadon sekolah Hasan Lam house nam aja khat nyu ka bon amount kala poi lai polam ki jong khat nyu khat ra la de how news nam bala adap lam kala ki atpoi at aru ka bon amount kala poi life san lam de la ni pet pat ya kata bun ki doktor kim patiao ya kata ka bon amount nam apa ting dala let yang private service Itali di jing siu di berat de si ki doktor bikila ban siu ngi la bu re ka jing dawa ka baningkong kasorka kaliban khot ban syukos yakini ki priu barokat ki bala sign ya ka bond kam agreement bala de kintre banwan sa kacala kini baca siu ka bon amount bangila ajing mut re kasorka banang ni syakma nadu ka academic ya arja arpun riu arpun yo ka bon amount ka de kiu sa kasikro ka ya baro kini ki kena ki bali puli doktor nang bala da undala dapan puli hadin sansnem la de kintre banwan join sa kastit kini ban siu ta bisa ka basikro pen ka sa kasorka nang balamba ka ta kasikro kasorka kala apat ban khot advertisement de kiwi doktor de kiwi ki kena puli ki baladap de ki private medical colleges ki bakwa ki batrang bantre lan dia lamba ka ta bisa ka bayo na ki laban ban pendon kam ni ha ban penbiang ka bay de ban ka health sector ni isu ong ba ni pet ya ka trend na arta sipo so arta apply ni ba ka kill by 8% ka ni so sarong manong ba hapo ri India baro kuwe ka state ka ba alot bun tham me ka health department ka state na ka halia wala ni red ro ni alot bun ingila ong ro da ka ba ni la ekran ro ba ni minister in charge ni ong ba ho ni so sarong mengipaw ka kalian ringim pa apat ba kani ka bisa kan syukut tang ka ba ai kontrak kan syukut tang ba tay building amara ba hadyo natay ki ay kontrak kita building monoboy onong kita kan but kita ki building ko pipisnaro na health department bun issue sa akong rank ng penunka te kalong wastage ng kapag money kata ka rin kunin ko kabaan ni ong ruba habang pitwa kon penunka me ni kapisa penunka ang kata kalian kaba ki PSC ki CC ki jong ki la ban ai the optimum service ki kinong shong jong ba jala naman ni kung kinong penong ni kung kinong shong kay ka bangi expect bala dang ilet sa PSC u doktor undon kitawai kindan laringidan ka man test malumala ki PSC lani CC de banda kata ka di expectation ka jong kinong shong tingin kwa kaya kata ka bisa de ban kundan kam hakum kita ki service bat kabaan ni so thuru baka jingbong ra jong kasorka jala banwan ra iki doktor lani bantum ki doktor kani ka pay structure namala de fi compare ka pay structure jong jala jong ibat ki jala ki he jing siu lani ki private hospital tingin so nilai keren ro bi health minister mentang ong bala de ngila ban kiu ya ka budget jong health department sa ka news 4 crore bali pimla ban pan shu increase shu ya ka syaka arhajar crore
kenapa pilak bensiu ya ke tulok ke doktor ke bakambiang ke benang atraktif kan bagi kita ke doktor kiba pet ya ke jingsiu kat kum ke servis ke bagi ki ai kan ya hab kan pemakalong mentale si ke doktor kiman menteri ke jala ke jungi balai nama ke jingsiu ke duna palan kami hab ke kam bagi kitre ini so ba ka sarkar hapan pai mat cakatan la dadon kami ke health department but sarkar jala dan allocate more funds ke health department ni so badai dan lihat punta nimde kon subiang kata ka ong bangila jam kata persen ring la dadon kaman iPhone kenang baka pisa ka baki pipenan ka baki allocate kan ya cakap kam ka badai nya kenang baka la kan anjing sumar kam ni kinong syong jong ni kibudan Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hakador lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 chaneng pinyo tang san 100,000 tingka amtang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jet nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai 100,000 pra hinyo lai pra